Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Mentah ke kenting idon bat ngi ya ikong Elgiva Gwyneth Rynjah. Ibalong ke kertong naga North Shillong constituency naga seng All India Trinamool Congress. Kubalai sibu ni fi kong ni pidiang sabai fi syakani studio jongi bat kubalai na mentah ke por jong fi banyakran bat ngi halor ke phang ke bai dei bat kani ke jing aireng jong fi syaka election jong yang dorbar thawan ke Jylla. Kei ka bapenlong ye pi bapin aireng mentah kenti naga North Shillong constituency. Kubalai shibun ye ka news channel jong ka batisi ke belakot kerpang yang amtas ni banyak peliu jingmut ye ka ni ka Meghalaya Legislative Assembly ti ka kerteng jong ai de kong Elgiva Gwyneth Rynjah ngasa apo wa indo ti ka beningkong ka ba penki bahaya ngabangan mi syakmat bangan yakun ye ka ni ka Legislative Assembly election hajar pulai kadai ka ba kini ki khat arsnem ki bangla adon ka ni ka political platform ka jong ngala bat kum ka General Secretary jong ka State Meghalaya Pradesh Youth Congress kum jo jong ka All India Professional Congress ngabat kum ka General Secretary jong ka Jylla Meghalaya ngalayo ibon ki hapo ka Jylla ka jongi kaduna bah sanpois nem ngilayo ya ka statehood haiti khat ars nem hagalingba ka jingalam jong Dr Mukul ngai don ringkat bat kum jo ba jong ba James bat ki wiki leaders ki jongi kum ba Charles ero ngalayo bon ki jing hikai naki Henry haka Indian National Congress kalong ka high level ka jenjar bah kumyengi ki youth ban mi syakmat habangim yo ekalat Henry ka platform hot kala play bangini yo ban bat igi position ban tre ban yakta tekani ka kenti pat habangi merge no syaka All India Trinamool Congress ngada sngohun syaya kani ka political party na po West Bengal ka deru ka National Party nga kemen bahai ka TMC naman nga ui syasya baka vision jong ka TMC ka constitution jong ka kalong secular kamdan kito ki high level ka bangi haban ya iling ba na ki he ki han but ka wero ka banga sutanat banga rung ya kani ka TMC ka dei ba ka pin ka play ya kalat ka lenti yengi ki khon samla jong ka Jylla kam shimla khang wat ka kerta ka jong ngan sadap lai pu ars na mentau benai henry ka party kala ibet kala survey katip iki kam ki bangi ru ni latre mensyah kani ka blok ka jongi po North Shillong bat kumju ru ya ka state hi barok ka wai ka beningkong ngai burom yo leader of position jongi Dr Mukul sangma iba Charles pungro ba James lingdo de kini ki laingut ki blak kershan yang nadien kumnu bangan poi shado kani ka bentaban yakun kani ka 17 North Shillong ka blessings hi ka bangayo nga kamen shi ka dai namar ba habang rungpat ya kani bangin yakun persya pada ka constituency kadi ka daw ba sanpois nam layo ka statehood kumangan pen kan mau hei kata ka development shei ka lawe jong ki khon samla ka jongi ne kilong kpa PE haba ni la de pule na shakiwei kiri ni lawan ni yala de ngi biang ndai ngamde ka brio ka balong selfish batang yala de shimet ngala biang handai ngan pet shaka diang shakamon ki khon samla lani ki paralok ki parajor bakin kurdo ikakam kinumyo ban expose yala de ki talents ki jongki bakin yo ban play kalat ki lintik man ong ki new ventures sa ka jing im jongki dekla adap jing pule aba ki dap iki degree bahe ngai ipen ban ki ngop no aki kam ki ba pensusi no bangan yu ikum kawai ka paralok ki jongki te kapen kata yang ladangai yala de ngabiang shimet nganum ailat ba kiwei pat ki khun samla ki jongi ken sakmano ngayeng kani ka election menta namanta ka future generation ka banwan namar ngidon kam ya ka political platform hapo Jylla Meghalaya bakan revamp no namar ngila yu khamtam kini ki sansnem balalet kishu betang ka chaos ka Jylla ka jongi kamdon chok kata ka shong suk shong san ngipet ya ka puli ka puti ka hiardor kapang bah ka mensem jonga ngai la ding la biang ka degree ki khun samla ki jongi pat ki drop out habang ngipet ya ka education level ha Jylla jongi kalabun ka ba drop out sudah ha constituency ru ka ju nga encourage pat ki khun samla jingi kimte ban give up what ki shamjing ni kum ki leaders ni kloi ban play lenti ki what dengimla ka bahe andre ka barit ni kloi ban play ki habangi pet pat ki khun samla ki bladap ka jing pule ngai isen eru ka kam ka jam kimyo what ki biang ka degree kalong mo frustrated ki youth ki jongi menta ka current generation haba kimyo ka kam
la syai de kilapoi pada ki kam ki basniu ngi kum kan tho ngi kado kti Henry nga kum ka we ka khun samla jong ka Jylla hi jong ka constituency nga kloi ban kudup yaki bat ngin yam merging mot lang kumnu ngin pen kiup yaki kat ni banai nga ya la long shis nem kan thi abang ya ya kan ka journey ka jonga nga ngam ya ka constituency haki jaka kishnong ki dong ki paper abang ipet ya ka not shalong ngi iki yeng ki ba he but ngi tip ro ka not shalong ka de intellectual constituency Henry the pingam jilio ngalalap ling baki data ki bangale research ringkat ba ka team ka jongi life ho percent hi ki long kami jong ka not shalong ki single mothers ngar ko we ngadi ka long kami wat ngam pat don briu Henry kum kenthei na po ka constituency nganum ailat ba ki long kami ki jongi kin sa din nga kloi ba ngan encourage ngan motivate ki long kami jong ka constituency jong ka state ru haba ki don kanu ka jingmut ka jong ki bikin lam lenti kim de ban shapting kim de ban leran ni de ban mi shakmat khamtam kum hakini ki sign hima perthai ni I ka Jylla jongi wat ka de matrilineal society Henry kinong yalam ni duna ki kan thai tenga encourage ki khun samla kan thai wat ki long kami haba ki don ka jabing ban lam lenti ya ka Jylla shakmat ni kum ka party TMC ni kloi bet ban pli lenti ya kata te ka weru ka vision ka jonga ka ba am tang bangi pet ya ka educational sector habangi pet ya ka health infrastructure ka Jylla jongi barok khot ki da onglut habanga travel shini shatai ni habanit sumar bet shabar kadau kalong ba kinong mi khmat ki jongi hi kim take care ya ka health infrastructure jinde ki take care ya ka health infrastructure ban reva mi ka health infrastructure ngim dan kam manit shono namar ngilong abundance sa Jylla jongi ni pet haliang ka tourism ro nila ban yo bon ka revenue bon ki khun samla jongi bon ki long kami bon ki long pa ki don lagi jong ki ideas man ki shnong man ki thau ki bangala let ngas jukli yaki Henry habam undan bapli kalat kalenti le no ka ba ki don ka jingmut ka jong ki Henry ngakum ka leader ngam kwa man omangan focus ya ka constituency marway ban penkiu Henry kum mangalong ka leader ngakwa ban lead ya ka Jylla hi bro ka we kumnu ba ngin penwan durbiang ya ka Jylla Meghalaya katuka lost glory ka bang laja kani ka sunpoise na bangi enter ro ni haban penkentiu biang ni haban promote ki indigenous locals ki jongi number bun pi ki medicinal herbs ki medicinal practice ya ki ngimdan ba promote ki we have to help them but vi bangi launch ka state manifesto jong ka Trinamool Congress ni klem ongsho ki promises we had vowed to the people to the citizens jong ka Jylla hi bangi pledge ki ba ki shipotli ki pledges ki jongi ngin ensure bat bangin pen urlong ha ka Jylla ka jongi de ni ki ba pelong yang aru bangan rung ha ka Trinamool Congress ba kalong no action speak louder than words habangi phai pat ya ka MDA government ngasngusi bat ngam ko aban kan tho personally you know they have failed to govern the state Phi la da phi ong kumta ka jingkran jong phi ka long bai ka jing ka vision jong phi ba jong ka seng Trinamool Congress ba phin kan tiu ya ka Jylla ha bubun ke liang kum ka roi ka par ka puli ka puthi ka jing yo kam yo jam jong ki khon samla nrei phi klam batai pat kumno ka ei ka ba phin le phi di ben chalk out ya ka plan ko ka ei ka ba phi ka ba nakaliang jong aban le ngilar bu ka baningkong e hakmat kuman ong ifi ngan pen kan mau ba last year nila play shwa nakaliang ka jonga nila play ya ka multi purpose society ka bangi encourage ya ki poverty ki BPL kanang ki yo ban ya ka free computer class ka bangi la launch hapo jayaw tika ka bangan le ha constituency ka de ka bangin play ki free coaching class ro kanang wi nakitu kiling bagi free coaching class ha constituency ki youth ki badan hapo ka Jylla ka jongi ru ngam ong tang ka constituency jonga Henry nangnu ki bamdan ya kata ka pisa bakin let ban le shabar ye ki entrance exams ki ba pher kila bandrung hapo ka free coaching class center ka bangin supply Henry wadi ka computer class ka bala apply mentale kila bon bala attend tengah kemen ba i small initiative ibadang sedang ngala yo ban le syaita Henry ka jingtmu jangaru bangan play lenti bangi pet ye ki youth larangi kwa ban ong ban penkenti ban uplift ye ki PE ki MSME schemes ki babon ha ka Jylla ka jongi Henry bon kim da tip tingi haban bo kan ki kios
nya pun bo ki quick kum bagi khot ki to ki quick kiosk nang ba they get to know bangi kum ka kawai kum ka leader kum no bangin pen I pat ye ki ba ka hang ne po ka constituency jongi ni address ye ki problem jongki they can come to us in play ka taro khnang bangin tip kum ki youth ki bam dan kam dan jan kum ki ni ki schemes ki badan na central ki ba pher ni dei ban implement ni dei ban promote ki ban lam lenti ladang ngim lam lenti ki kinum tip ba ki dan kita ki jet scheme man nga kloi man ba ong ki ban pen thep kam sarkar nga kloi ban pen involve ki kum ki self made entrepreneurs yo ki dan sab ban shnai yo ki dan sab haka nu ka bentak ba ki dan sab ki long kamene ki samlane ni kloi ban promote ki ling ba ki central government schemes lada niwan hakabor nginang yo shosho ban uplift ki lada ki brio hi ki nong shong jong ka not shalong bat ka Jylla brokwe ki ailat ingi tingir ngi kloi ban le ki ka banon kam te ka vision ro ka jonga hapo not shalong hi we will ensure that in revamp yakani ka Shillong city agglomeration PE pop police bazar ka jinglong congested ni haban shong de ka committee ban pet kumno ban easy ka traffic congestion bakinum obstruct ikiwe ro haba fi pet gitu ka we ka first vision janga I want to construct the multi-purpose parking bay and haka pratarik man tao banay ngin sa release ka ka bangadon ka jingtmu ka vision ka ka policy statement ka bangakhot dengan sa release haka pratarik jong man tao banay hadin bangidap ka scrutiny tikipat ba jong kanong siyang jong ka 17 notch long kin sa tip ka vision ladang nga release no manta it will not be excited for them on the 8th PEP crunch pangka congestion pila batai pangka jingin tiwi ki hon samla kalian ka yok kam yok jammo kai ka congestion ha ka jaka bi shong piru don ka por ba tangun nya brio do kejat rumlai hai fin construct ka kata ka jaka ban set kali ka parking okay ka parking bay I will not leak out where I want to place but yes I've done my homework not this time I've done my homework for 5 years ya ka multi-purpose parking bay which will be a surprise in fact ya ka state ka jongiru what ya ka Jylla what ya ka constituency there is a place which will further be, you will know when we form the government you will see ba plan ka ni ka brainchild ka jonga ka banga da kwae ngada trang namar ngaro ya ledi ngasu ngada sa ahwa indo ngan le po pibi menet da kali kam dan jimen to yanga ka bahaba nga ya da ka kejat madingi pet aman ki loops and kono ngim la ban expand ki surok namar ki yeng la ilong hajan hendringi hapli da kawai ka venture pat baki nong shong shnong ki patba ki jongi ba sa ha ka constituency ka jongi kin yo ya ki facilities mangidan kampan create more multi purpose facilities ki patba ka vision ni habdan na kumta kamdan jiman toy banong ngin shna ki to ki footpath ki it obstruct more ngapet haja for example da ka jingdon jongi footpath ki kali banya artillery la kham khapnya tingin chu concentrate betang hang tu kamlong ni haban ra something ye ki patba ki jongi makan long convenient ye ki ning hap shong lang bat ki committee ni hap shong lang bat ki shnong la ring ile kanu ngin kloi ban rai lang bat ki shnong I will not take a lone decision to anything but what I have in mind kadikata multi parking facility a parking bay it's a first dream project that I will make sure that if I'm voted to power whether we are in the government or not but I will make it happen to ka jing mut jonga shimet te kumno kita gibri kin ya haba ka khamnya kali kumno kin ya ban le ta ka multi purpose parking bay rei wat to ngini phai na ko jing kali mar ba ka ba kham kong san ko long manta ba phin job ye kani ka jing yale jo phi ha kani ka election mo u kurtong ba long u MLA na po ka 17 North constituency ba Edelbert nong ulong u challenge ye phi ne see habayale election everything is a challenge ngi along balik ya kathma ting hab ya battle we ngam take lightly you know as a lone female candidate it is not that I would say it is kamlong challenging it's very challenging because ngade first time but yes I am there I'm not scared of anything I will fight till the end and I will make sure I will come out with flying colors kumno phinle ki laimut ki wei pat ki bade ki he officer ki bade ki ba kham ki ba la kham yaw wat la kim dei ki ba yaw ha kaliang politics mo kumno kai ka tactic jong pi bo phinle ba phin job ya ki pat ba kin wan shakaliam jong pi
pet kinong shong jong ka not shalong ki intellectual. What the kibadon makna ki bampat dade ka intellectual background ro. Kilayo kitip who are the other opponents. I would not even comment na nga ito haulut iki. Te kaway pat kapalong ba kani kakenti ba mantawat politics ngidan kami of future generation politics. Te if we look back kladi ki retired officers, voluntary retired engineers, te habag ngipet ya kaliang jong katatik kipat ba ken batay khambha kipat ba ken ladanga nga kedokti aki nga try kamday ngam sngo tanan. I would also wish them well and let the mandate of 70 North Shillong, the citizen of North Shillong, will decide. Namar ngir ngi hap shitam kum kawi kalong kami nga hap ban shitam kanang mangan poish kathong. But then on record I am here to challenge them for real. To kermen ba ka jingya khun jo phi kan long ka ba job kong Elgiva khublei shibun nam ta ka por jo phi. Thank you.